jot ïa pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel. Te mynta sngi don u dos ne i Marmi. Emerald. Oh, Emerald, te u legend prank. Ne. Second one vlog. Te mynta in don ne Poppy B leit thied tiar mo special ba kyrpang eh ïa ba ïeit ba thaiñ. Surprise. Ya, surprise. Ba ïeit ba thaiñ. Ka anniversary jong ngi ba la shai te nga kham ïathuh ïa ba ïeit de ba wan thied, wan thied. Ila kyrhuh mana, ila maha mana nga pyntied ïa ba. Ila ka ba rim don tam dengan pyntied ïa. Oh, thied ïa. Te kata kaba shong nongrim bha mo ka tiar kaba ngan ai. Shong dor. Oh, shong dor bha. Ha khmat jong ki kuir shong dor bha kata te siem peit bha. Siem peit pynkut ïa kane ka video bad ka reaction jong i mo. Te ja. Tharai bi jong i, tharai. Kyndeh bi. Kyndeh bi. Tharai, hooid. Mo. Te, i peit bi ka i ban. Don bok peit in mon mo. Te paralok tang la don ne po dukan mo, ne po Mutira, in wan jied tiar ne. Te don bok ba. Ana ban peit ta ka jensep. Tang ba ngam tip ra pat te ka rong kumno i mon, tang ba don bok ba in mon mo. Peit ka rong. Te peit ko. Kita poi la peit dhara. Pyni lem pisa dhara. Ïa lehra ne po dukan. Lehra. Eish, dhara, te la peit dhara. Dharas. U ba i lem dor siapa? Dhara. Color, color. Hah? Color, color ïa ta? Color bun ini. Ajit color. Tang biang kane la, mar. Kai nga te first time dang wan thied kane. Ngam nang wan ngan thied. Ai hu su ba man. Man bisa, jan, jan bi batat, baram. Te ki fans jong Marbiang atra. La ïa phi samar ki dong na. How much the price? 2000. 2000. Only? Only. 2000 only. Alright. Ki bha? Yes, best quality. Washable, durable. Whom are you buying? Huh? Whom are you looking for? For your wife. For your wife? Future किसी है? R4 में डालो। He want, actually, he want expensive one, like more than 2000. Yeah. Is she fair or dark? White. She's white. Go for this type of place. This is Korean, something very latest. Ka biang. Kumno, bro? I think that one is better. This one? Yeah. This one? Kumno, bro, ne? Tu ka biang hai, tu. Biang ne? Tu ka biang hai. Biang kane, kane. Tu i peit lang phi ka biang nam ka tu. Mana i bi yang nam, mana i bi. Ka biang, ne? Biang, peit nga ta ka biang, peit phi. No, no. This is the blouse. This is the contrast matching. La confuse. Kong kong. Ïa la peit lang phi sa ka biang nang tu. Nga la confuse, ngam nang shu ba ngan thied. Ïa la peit lang phi ka biang nang tu. Phi sa kan thei video ha. This or this? This is nice. Mix side eh? No problem, that is extra, I'll cut it. Mix side. Your wife is white, no? Fair complexion. Go for this. She'll love it. She's white and beautiful. Yeah. You'll make her more beautiful with this. Biang kane? Biang. Peit nga ta ka biang. Nga biang kan? Ita na em kong? Kong? Lari. You give her this dhara, she'll fall in love with you again. She already fall in love with him like three times. Now four times. You bring her as many gifts, she'll keep falling in love every day. I think so. I hope. The mon te lawa tan. Mon. Definitely, women's weakness is that only. Shopping and gifts. La jied beit da katu em Bah Mar. Oi, la jied da kane. Te tu la jied da katu. Nga tharai phi ïai itynnad mo. Kane ka dei ba, ym dei ba peit tang nga bad Bah Mar bad kine, hynrei nga tharai phi la ïa peit lang, phi la ïa mynjur lang ïa kane ka jaiñ. Ka ba. Shu comment itynnad ne em bad ïa hap ne em, sa peit ka reaction jong i. Te ong dang la ai i. Mo paralok, shu peit pynkynmaw video. Yes. Te la song. Pa. Jingshai kwah ba kham rem, i ong tang ba ym don ba kham rem, i don tang kum kine. Tharai katu la biang. That's all, anything else? Ta sei pisa, pa. Sei pisa khutia, ha? Pat sei pisa, ha? Sei da pisa stingkar ngan, ha? Pisa khutia. Sorry. Pisa khutia, sei. Ta. I bi jong phi bna ïa la? Em, bna ïa la. Surprise. Thank you. Thank you, sir. Yeah. Bye. Paralok, la dep thied kane ka jingsem. Ba ngan ai da kiwei kiwei. Kane ti jingsem, kane ti cover. I ba thok no. Mo. Motiram. Motiram. Na hapoh dukan Motiram. Motiram, na hapoh GS Road, Marpasha. Te lada phi kwah jingsem babit babit hangto ka don. Te itynnad itynnad, sa check. Hynrei ba nga mut ai da kiwei kiwei, kiwei kiwei ki gift tang ba ym sngewthuh tang ba ka jingsem ka dei kaba kham shong dur bha mo. Ha khmat jong ki kynthei kane ka dei ka jingsem kaba da burom bha ïa ki kynthei mo. Te ta ka daw nga sa jied ba ngan ai da ka jingsem kaba kham shong nongrim bha mo kane ka jingsem. Te mynta nga la dep thied, nga la mih na Motiram, nga leit sha hapoh Archies. Nga kyrmen ba i bi jong phi mo, in hun. In hun, don ba in hun. In hun. Im tip re ba nga wan thied kane ba ngan ai surprise ïa ka anniversary jong ngi, te mynta ngan leit hapoh Archies, ngan ïa phah pack kane. Te ngan sa ai i bi pat, ngan peit ïa ka reaction jong i, hato i mon ne em kane ka rong bad kane ka jingsem. Te phi share ruh, sa ïa peit pynkut ïa kane ka video. Bad sa ïa share ruh ïa ki paralok jong phi bad ïa ki families member jong phi mo. Te ïa ngin ïa hapoh Archies, ngin ïa phah pack na kane dia. Let's go. Ya, ya. Kali sha la. Archies, nta la ya, Archies. Ah, la shu rung, peit shu rung tu. Peit la mut ban rung tu, peit mlai. Ïa rung tu. Shu rung tu, tu mla, la kham. Mla le. Yes. Hajan Archies hi kane, tang ba Archies ka la khang. Oh, phah packing, packing. Phah packing hangtu. Ho gaya na? Packing. Ta sei ïa. Sia ta phi la i te. Price. Stang i. Stang i. Temian jong i ba. Temian. Temian pat i rang i te la i lut. Sia phi la i lut. Ah. Temian pat i la. Te nga ai khublei ïa bro mo ïa i Marmi, ïa u legend Secondmon Vlog. Ba la ïarap ïa nga ban pynring ïa kane ka video. Khublei shibun bro. Khublei, khublei shibun ïa phi ruh. Kane ka video. Ba la ïalam lang ïa, ïalam. Ïarap shibun ïa. Peit to. La pack. Pack la, packing. Packing. Mla ap shuh re, kwah i na te ka reaction, reaction jong i. Kwah i na reaction. I temian jong i ba. Marbiang. Tu trai dukan wang tan na. Shen ai ne jensem do na nga. Oh, ngin peit kai mo utu nongdie tu ong na. Me tang shu ai na ka la doh beit me na nga, na ka la put. Biang shisien. Oi. Ah, nang kan shu jing nang pynbiar masala tu trai dukan mo. Masala ba ai mo ka biang, te ngin peit mo te ka masala ka treikam ne. Shibit. Peit, peit. Surprise. Peit, peit, haduh dukut beit mo paralok. Kata ka rukom. Mynta la. Emotional. Lai saw sngi nga kham kynduh i. Nga kham ïa kynduh khnang namar ba. Tha sha la kynduh kham phla noh. Ïa kaei kaba nga mut ai te nga kham kynduh khnang. Wai. Leh suspend beit nga. Suspend. Ba bun kam. Te mynta la. Okay, te la dep packing. Checking. Te la dep packing. First time ka jingim jong nga ba nga ai gift ïano ïano da ka jensem. To ïa i mei lade nga la ai. To i mei lade ngam kheiñ re. Oh, i mei lade ngam kheiñ. Ba i ka thaiñ lade ma. First time nga dang ai da kane ka jensem. Te ba kam da ka ngut ki ba i ba thaiñ. Okay. Ba i. Em. First time te. Ba nga ai ba ïeit te, ba don ba ïeit re extra. Wa ju sngewthuh ba ka lama. U nang cameraman ba kylli jingkylli em. Nga te ngam lah shane. Balei ne, kyrmen beit ba kata ka jubab kan. Let's say kane ka jingbakla jubab. Trai kren. Hap thaw han ñiew klur sa. Shu ïa kren kai mo, hynrei te ym don hi re. Sngew ïong tang i missus jong i. But ngan sa pyni phi sha ka reaction jong i mo. Te ngi mih noh ne chok. Let's go, te la dep packing mynta to. To, ngi leit noh. Te paralok, te ngi la kynduh biang shisien dei bad phi sha. Te mynnin nga kham ïoh ban pynkut shuh ka video namar ba nga plan ban continue biang mynta sngi mo. Ba ïeit lade ba ka dei ka sngi. Nga tip hi, sa peit ne ka video ban da kut. Sa sngewthuh, phi la sngewthuh hi tang katu ka title ruh kaba nga ai. Te ngim donkam ban batai shuh, te mynta ngi don ha lynti leit shapoh Smit. Shan shai phi ong, leit lum dei. Te ban mei i rim ban ai hi re ka i ka i te. Ini ïa beit. Phi leh ïa u mynnin? Beit, jai. Bi? Oh, paralok, sa peit kai. Bi, phi leh ïa u mynnin? Thiah hi ïa u. Sa peit kai ma paralok, kan ka video bad sa ïa comment ruh. Sngewbha ka comment ka jong phi ka long kaba kham sngewtynnat ïa ngi. Mo, te ïa ngin ïa beit bud. Ngin dang la poi ha Laitlum ngin sa pyni phi kita mo. Te paralok mynta ngi la poi ne po Laitlum. Beiñ. Bi. Oi. Kriat dei. Bun tiar ayo kini kini. Bam picnic. Wan dei sha noh shane Laitlum. Sait business jong ngi. Mo. Dap shoot te tang tulop. Sha noh ne Laitlum. Rak tylli nga, ne kit jingbam phi rak tylli nga. Biang hi em. Ha, phi kein baroh. Collect pisa beit. Balei phin shu shim beit tang pisa ma phi. Shalak. Ngan pynshet sha nga. Nga ruh ngan shim pisa. Ngan pynshet sha nga. Khlai jyllad beit. Ngin shong hate te. Hate. Ïa ngin pyni kai ïa kate. Ka la thymmai hangne ha Laitlum mynta. Ki la shim entries na wei lade. Ka bai parking. Kumba tu ba ong nga ka jingkieng. Ka bai parking la dei la ka jong. 50 tyngka bai parking. Ka bai tiket ta kano. Ki shim? 20. 20. Ong biang hi. Tama ki la kham pynbha pat ta. Tama la dei. Kulai kulai dan. Te paralok mynta ngi la poi hangne jaka ba ngi shong. Peit ne ki jaka phi. Te phim i bha rem tu ngan shu pyni mo. Te peit kine ki jaka. Te i la set up. Mini picnic. Mini picnic. Nga te la thait bha. La thait kein. Tang kane phi kine jingbam. Ha? Tang katu jingbam. Hoi. Hoi, ni to. Kham rai shuh. Ha? Don hi. Kham thied jingbam shuh. Don hi. Teng tu ngam dap re teng ah. Sha se. Teng ni, teng i tei ba song tei foil ba rit. Bam nga marwei hi. Ïa nga pat. Adu. Te na mynta jong nga phi la ym shah thngan. Phi khlaiñ dang lah sih ban bam. Hoi. Pat thngan, oh, pat dap la kite. Ïa. Nga tharai don hangte plastik ba ïong. Hangtu. Ini. Ha? I kop kein. Tu te phi la lah beit ban bam tharai. To gas dei wei. Ap sa gas ma. To leh bha ma. Plit bha ha. Shu tu ani. Oh, okay. Okay, okay, okay. Khlaiñ ïa man bam. Okay. Te. Wat nym bret mo plastik ti. Plastik ti wan bret luma. Tersat tu. Pynleit noh. Phi kwah ngan pynleit nga? Hooid. Ha? Buh kham shatei sharum pa. Oh, phi tip seh dei ka sngi ïa u mynta. Kano phi tip? Kano phi tip? Nang nga don shaei shaei. Nga mut ai surprise da nga ïa phi, tang ba ai ïa phi ïa nga. Kano nga mut ai tang nga ong eh tip tang nga tharai. Ong eh nga ai tang ma nga. Tang ba phi ruh phi tip ma. Paleng. Te paralok, i la wanrah duh cake ma, kai phi la i hi. Ka dei ka anniversary jong ngi arngut. Dei, bi. Te mynta ngin ïa shon dur sha kan bi. Ngin ïa shon dur shuwa. Phi kwah shyndur palat ïa u cake. Em sa jingkynmaw ruh em. Te ngin shyndur shuwa. Te paralok mynta ngin ot shuwa ïa une u cake anniversary jong ngi. Kaba mynta sngi, te mynta sngi te ka dei, kane ka vlogs ka dei ka vlogs anniversary jong ngi arngut mo. Te ka sngi ba kyrpang bha jong ngi. Kam dei tang mynta sngi, kan dei beit man ka sngi hi. Hooid, man ka sngi, ka sngi. Mynta sngi. Te ngin ot noh une u cake. Ngin ym pynslem shuh ka por sa ba la jingkhreh dum artat mo. Ba i bi la thngan. Te ngi ot dum te ym long ra. Te ïa, ot ngan ring ma ngai, ngan ring ngai phi. Ot. Ne ting. Em ngin ïa ot lang, hajuh ta. Make a wish, okay. Ta make a wish. Ne mnu mum don mnu mnu ring ting ring. Ting ring hi ta. Khawai da lade lade. Ta. I love you, babe. Love you more. Te in ot u cake, in ot ibi ngan ring nga. Ma, ïa ot ma phi. Ot ma phi. Tang khyndiat, tang khyndiat, tang ine, tang ine hai. Ta, am. Ta. Ta, Happy anniversary to us. To both of us. Bang dei. Bas, cake dei. Celebrating our anniversary in future, in nature, and for the future. I bynnud hate ban pynjot ïa une u cake. Style plat em. How's my surprise? Bas. Ka don ka jong nga ruh. Ha. Tang ba ngam tip phin react kumno. Ali. Happy anniversary, babe. Thank you, babe. Shim. Thank you. Bang dem cake. Te to phi i paralok ngi dang shu dep ot cake te mynta ngin ka don sa kawei ka tiar kaba nga mut ai mo. Kane babe peit in pynleit mynta. Te ka reaction jong i long kumno, i mon ne mon ïa ka tiar kaba nga ai ma nga sha i. Te ngan ai mynta. Bi. Shim. Wan. Shim wan. Ne ngan rah noh shiang na. Kan ne. Ne ngan rah noh shiang na. Te phi mon ne mon nga ïa ka tiar kaba nga jied. Te sa peit ka reaction jong i. Pynplie mynta. Ya. Pynplie mynta. To my love, 136 from Maria. Wow, thank you. I love you. Ta plie kan. Thank you, babe. Na kaei to sha. Ta peit kan. Long jaiñ, ti long jaiñ. Long jem. Wow. Song ka no kin sing ko i slem. Ta star bai siap. Benut te ba ai phi. Ngan ïoh buh bai baroh syrta em ini plastik ruh. Ta ka daw ken. Peit katno song peit. Wow. Ka rong kumno. Wow. Brand, wat brand klumar plastik. Wow. Wow. Nampak ju don ini rong. Wow. Dia. Kunya. Wow. Peit sa ha tu plastik. Wow. Peit ha tu ïoh ki hap ki ma. Wow. I don i ïa dei blouse. Bas. Mon. Mon em. Skuñ bha. Phi mon. Jing skuñ. Itu paralok. Adi phong po engagement ngi. Te jingsem. Ta. Peit jingtynat. Hun ne em. My favorite color is green. Hun ne em. Kumno phi kynmaw? Tang shuwa hun ne em. Hun kein ngam pat ju don kum kine ba thok muka. Wow, you're the best. Thank you. Welcome. Khublei ha. Mon kata. Itynnad ma. Ta. Thank you. Biang tang ba phi mon. Thank you. Happy anniversary. Happy anniversary. Thank you. Ta. Thank you so much. Itynnad ha. Bas. Oi. Te ini nga hap ban. Ngam tip re nga katu ka spare. Ha? Ngam tip re tu ka spare. Spare ini dei ban suh blouse kan. Oh. Ka heh ni em. Ka long ni em. Te peit kein ka long ne em katu kawei ban suh. Long la long. Wow, itynnad bha iro. La dap shuh katu. Hooid, la dap. Namar kine dei tang ïa ka kti. Ki ai bol do da rong green dei itynnad ha. Triem ha. So happy. Best gift ever. Wow. Phi leit hi marwei. Triem tu. La rit ra. Ngan peit kein. Ka don ar tylli ne kawei? Kawei. Tang kawei sha katu jensam. Ar tylli kumtu kein ka mon ka diang. Oh, nga mut ta tang shiliang. Best ho. Te kumno rit katu tu? Kam rit re ka la biang kumtu. Kane dei ba nga shu khliap kein. Kaba jrong te shu da shapoh ïoh ka jing kein. Kane hap shu khliap ïa sha kein. Oh, la dep tu. La dep tu. Full ready made. He? Full ready made. Tang ban suh blouse hi. Dei. Perfect. Ngan wan pat dem. I skuñ hata. Da don pen. Mano nga thied tiar nga bam ready made, ba ready made ban. Sha se. Ka mut aïu kata? Ba la pynsuk kein. Oh, ha. Hawei sngi da phi la sem kane sa pyni. Ini dei nga shu peit kein mynta biang em ka size. Skuñ dei. Ha, biang. Wow. Biang. Ban jahaj na hi. Ta la biang ta. Sa peit sha ïing. Kynde i kong te ïa i gift ba ai i rang ta. Ta la biang. Sa peit noh sha ïing. Ngin continue noh ne ka bam. Kane ka bam. Ka bam ngin bam. Ta noh ne kiak. Thiah noh tu ka sha. Te paralok, phi ïohi mynta i Bi i la ai gift ïa nga ba i skuñ bha. Bad i la da song bha, nga pat de ngam don por ban sam. Ïa ngin peit ïa ka reaction jong i. Jong i mo, i comment ne i. Sa ïa peit i ong kumno na la bam song. Peit ine i actor jong nga. I I ba dang bam cake hangne marwei marwei. Te. Ba sep leh ïa haba la thied te. Bam em. Te. Bi. Nga don ei ei namar jong phi. Tang ba kawei nga kwah ba phin law shuwa ba ïeit khmat. Ba ngan ïohi bha ïa phi. Khmat te. Em. Pang khmat. Em. Pang khmat te paralok. Ap ma. Bam nga sa slice. Ah, jinglalot te. Pat ju i. Ta. To kai nga la i bha. Bi. I have something for you. Kaei kane? Ka pla hi. Eh, to ka short ba kwah nga. Ha? Oh, kumno phi tip? Balei ngam tip, nga ithuh tang na ka thliew. Nice, nice. Biang kan. Squid em. Itynnad i rong. I sting dei. Sting bha. Te balei peit nga bad phi ki khia. Ha Zudio. Ha? Ki khia bad kam da bha dei. Nga thied na wei dei. Sting ni. Thank you, Bi. Welcome. Kane kawei. Spend. Paliat, ne? Hot. Namar jong phi te la dei jong phi. Ni, namar phong pynrit phong formal beit na kan. Ate. La rangbah te. Hap pynphong beit em. Mynshuwa ngam ju ju re kum kine. Shisha. Mynta pat. Let me try ma. Try ma, try to. Try ne. Em shu phong na jong ai. Okay. Ma. Ma, sejap te. Ta. Ala ne ban law. Lala ban law tang ba. Itynnad ka rong. Itynnad suit sa em ta shu buh kumne se. Ka jan ka, ka jam bha. Phin pyrshang hangne em long re em. Wow, jingskuin. Ïa hap. Hooid, itynnad ha. Ngam pyrshang re hangne. Hooid. Eh, la shu ong hi phi pyrshang hangne, hap law lymbuit. Nai re. Ngi ba heh ksah. Em. To ayu pyni tu i ba rong green. Ngan sa pyrshang ha ïing jong phi ma. Ni rong green te hap pyn. Ni. Ni te. Ni fit hi nga. Fit. Hooid. Ka phong kane sha Thailand mo phi ong? Ne sha ei ne? Bangkok. Sha Bali ne? Bangkok. Phin leit Bangkok? Bad no? Phi samla de kan. Bad no? Bad phi. Oh. Te phim dei re samla nga. Pynsharai re. Phong ata. Ma. Em next time da la phong sa pyni ma. Thank you. Welcome. Happy anniversary, Pa. Happy anniversary, mai. Thank you, ma. Dei ban ïa ïeit ïa burom ïa kumne ma. Kylliang kylliang. Iwei iwei. Ju dei ban pynheh. Ju dei ban leh heh. Oh, ngi dang rit te. Phi te shu kren kai wei. Ani, ani, bad ka ai. Pei paralok bad ka ai, bad ka bret na Pamadan. Ani, pei paralok pei tai. Ani, ani. Em, ngam ju phong shuh re nga ba la bret Pamadan. Hap thied da kawei. Ngam ju phong shuh te ba. Em, ba ham bret hangne ba siang ka ba dei da kawei. Ba hap ba khyndew em, ngam ju phong shuh te nga. Hap leit pynthied ta da kawei ka gift. Hap leit pynthied da kawei. Ba la bret khyndew te. Te wan kein. Beb ngin ïa tishan noh. Nga la thngan te. Phi lei la dep bam cake shiteng. Te. Phin ja shiphang la lut mat mar shiteng ni cake. Wow. Nga best kane ka t-shirt. Ah, t-shirt. I Sha ruh ngi wanrah. Na ïing. Ngi wanrah beit la i jong i Sha. I jong i Sha kan. Nga te ngam bam ruh te u roasted jong phi. Balei? Nga bam ruh te ba don ha foil. Nga ruh. Phi te bang duh ïa ka sha mo. Without shini te. Ngi sumar met dang mynta, bad ngi dih sha khem shini bad. Ngi sngewthuh ynda la tymmen sa don diabetes te. Ngi ko health care pat. Ngi sumar lypa. Trai health phi shi snem ruh pat don la nang sumar kata la. Te. Ngi lei ba la trai naduh myndai mynta te. Ka mut. Peit, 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 peit. No problem. Jong nga em ne. Ngin pyni phi dei mo. Wow. U momo favorite jong nga. Wow. Favorite. Bam tang ama. Eh, hoi kan. Ïoh nga kane te brush foil. Bam tang ama. Kano tylli ïoh. Kano tylli. To bam nyngkong nyngkong ma phi. Bam lut, bam lut, bam lut pa. Bang. Peit nga ba ïeit phi pynbam nyngkong nyngkong ma ïeit phi. Sat. Ti kong ïong sat dei. Te la biang thiah shuwa ka sha. Ka sha. Thiah shuwa to ka sha. Nga klet ne. U dang khluit dei. Kane ta ka ayu. Jong phi sia. Ka jong te. Ha laitlum ba khriat ngin dih dih sha saw. Ah, ni so tengan kam met. Khluit dei. Best of luck. So hun pat dei. Ajan dum atat ka bneng. Jo. I kong thei, i kong thei, bha briew ha em i kong thei. Bo. Ta la kane. Ooh, kong thei, kong thei jong i skuñ ha. Oh, start buit ba dei ba kwah ban bam lut ïa u momo. Hei, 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 hei. To paralok ngin sa ïa pause sha namar ba lada kumbat camera nga ka mut ngam ïoh bam ïa ei shuh. U momo nga. Te nga hap ban. Lerem. Ngin ïa pause sha ma namar ba lada bat beit tang camera em nga la duh bam. Bye. Eh, paralok tang kato ka video ngin pynkut noh hangne ma. Te ngi la mih nangne na por laitlum. Ngin ïa leit noh sha ïing. So ka la dum hi shabar. Peit te ka la miet ma. Te kane ka video ngin pynkut noh hangne te sngewbha ban sa ïa share lem ïa ki paralok jong phi, kito ki bym pat subscribe ruh sngewbha sa subscribe noh. Te ngin sa ïakynduh ïa phi baroh ha ka next video ban sa wan bad ha kiwei kiwei ki video ba ngin dang pyllait. Dei ne em phi? Dei. Bad kito kiba dang ïa dom to ïa ïeit noh. Ïa wat noh li jong jong i ba ïeit. Hooid. Dei da. Ka dei. Tangba ngi dei ban ïa ïeit markylliang burom iwei iwei. Markylliang kan iwei iwei markylliang. Te da ïa shrut ngi dei ban pyn-um noh shiliang. Hooid. Da long ding ma phi ngan hap long ka um. Da long um ma nga phi hap long ka ei. Ka um lang hi. Te ngin sa ïakynduh biang mo paralok ha ki video ban dang sa wan, ki don ki video ma ki ban dang wan bad sngewbha kito kiba la ju subscribe ïa ngi, sngewbha ban ïa press ïa uto u bell icon khnang ba ngin ïa pyllait video ba phin ïa ïoh notification mo namar ba ngi la jah la katto sngi. Ha katto taïew ngi la jah namar ba ngi bun kam ha la la ki kam te ngi kham ïoh lad ban pyllait video te don ba ïoh notification ei te na pdeng jong phi te sngewbha sa press ïa uto u bell icon khnang ba phin ïa poi notification. Ong ba lada phi sngewbha ban ïa share ha Instagram bad ïa tag ïa i Ma the Official ha Instagram. Bad ki comment, ki comment te kiba pyn-um shisha ki comment, sngewbha sa comment. Tang i comment jong phi sia la sngewhun te comment sim. Ban reply ruh sngewhun. Ban pule lei te sngewtynnat bha ki comment. Te sngewbha sa comment khnang mo paralok. Okay. Happy anniversary. Happy anniversary. Okay. Shala. Okay, bye paralok. Bye bye. Bye bye.